kajing tren jong u education minister kaya day ba kajing kabangi osnoy khubor na Supreme Court kami apher hangnang nila ong bala sya ya phi kabangi la ban ya rab ya phi tang ba phin lai chikam tat da kaba kham khain ya kasnam ga jong phi la ong sai kadar kumta inai dai kane kajing tren jong u education minister jing tanagaliang jong ngi la ong sai ba ngi ta ngi la no kamat ngim la shu ban la chem tat te don le se ki binai kai ki badang biang karta kila ban lai halena kaliang jonga ngam la shu te kata ka aka bangi ngi akran hangte mane te kaliang jong u na ngam la ya ban la ai phi an rai la ngai rab ya phi ru kan sadon ke ching yang ki sarkar te kumta ila ai la tang ka wei kata lomba lai khay bahai kan tat bat hakapor interview andala khat interview ya phi kinoi kai kontrak nginam khaini kasnan kanon ka relaxation kata